sisian pan apen pau kaburam ka jingra U Blei ka jingdoh kat ki jong ya ka jingim ka jingi kamtam hakini kisni bala len no ti sisian kumni nila yo ban ya kendo pat kan ka step ka balong ka step ka jingkir khu tang U Blei ka step ka basuk ka bakmen ni pibaro badon ki bapet na laki jong ki yang kisem Tiga step kerja selong nak Ktien ke jong U Blei kalong Sahlang kalong yang Longsem Khristan haka Imlang Sahlang Sahlang kalong yang Longsem Khristan haka Imlang Sahlang itu shopping nya ya syakmat ni pendam U Blei ke Jingiaseng Dragon run ke bor ha shopping sedang ni ke Jingiaseng ni IT mi bami menyalam bami penyan ni ke ibaro ni menong haswa Awak kita berkerak kita nak syukur ke jom ni. Mereka kita berjalan kita ni. Ni dua ni pan kini baru aku jadi U Jisu. Amen. Kilong yang Khristan agak Imlang ke Sahlang. Ngangit nak pering jupi baru. Kumangin ada biar nak kita tahu. Las ngut ho eka kita kalong yang Longsem Khristan. Mereka ni step pat ni nyapet kumno kata kalong yang Longsem Khristan ke don ke Jingiaseng berkat Imlang ke Sahlang. Kenapa begini kilong yang Khristan Kidai shibenta jong ka Imlang ka Sahlang. Kidai shibenta jong Imlang ka Sahlang. Ngiem baka Imlang baka Sahlang. Ngiem la ban ong bangila dai ki Khristan. Ngin lat no ni ngin ya jengai no baka Imlang ka Sahlang. Nrai em. Yang Khristan kilong yang Longsem Khristan ki jongi. Kidai ka jok ka dai ka shibenta jong kata ka Imlang ka Sahlang. Ka donro ka jinge trai ringkat hapadeng ki yang Khristan baka Imlang ka Sahlang. Kenapa bakum ki Khristan haki hakani ka Imlang ka Sahlang ki don pat laki lakap ka don pat sakawi pat ka benta kata kalong bakat di ka benta bakani ki Khristan ki don ki Jingiaseng habaya dei bak ka jinglong ka jingman jongka ngathai nganget ba pismut ho khambaya kata baka don ki Jingiaseng khendet habaya dei bak ka jinglong jingman jongka jongki Khristan bat ka Imlang ka Sahlang. Tila ba ong ba kani ka Jingiaseng kadai kaba ngi hap ban pen i ni pen pau ya kata ka Jingiaseng ke jongi sya kan ni ka Imlang ka Sahlang. Taki ai kita ki Jingiaseng ha ki bangi ngi hap ban pen pau ni ban pen i sya ka Imlang ka Sahlang ki ai kita ki Jingiaseng. Ki Jingiaseng ki dai ki jinglong ki jingim ki jingi ka ba manla ka sngi ka kam ka bangi ngile ka Ktien ka bangi kran ka dairu kata ka bangi ha ban pen pau ya ka jinget bat ka jing ai ka jong U Jisu Khrist ubalong unong pen jongi sya ka Imlang ka Sahlang ngin pen i ru ban ngin pen pau ru ya kata ka Jingiaseng ka jongi ki Khristan bah ka Imlang Sahlang kalong bangin pen pau ya kadur ka jing lesbon kadur ka jing iarap kadur ka jing yama kadur ka jing yait bat kadur ka jing long shitali bat kawai pat kalong ka Jingiaseng ka bangi ngidai ban pen i shakiwai kalong ka nuksa ka babha kenmau ba u bol uong batu ai baka rukom ka jingim ka jongpi kan long ka bayadai baka gospel U Khrist ka jinglong ka jingim ka jongi ki yang Khristan ngin don ka jingyadai bat ka gospel ka jong U Jisu Khrist mau Jisu ong ha ka gospel ka jong Matias ka long ka basan ka dukat ka bakat wei hadu bakat saw uong pipilong ka melo ka perthai haba ka dukat ka bakat saw Jisu ang pipilong ka jingshai ka perthai de kini ki kenten ki gran ba ki pen i bangi kum ki yang Khristan ni dei banlong ka ka jingshai sha ki wei sha ka Imlang ka Sahlang kamtam sha ki bampat la tep ka kyrteng ka jong Jisu Khrist bangin long ka kamlu bangin long ka nuksa sha kita ki wei Bakin yo ban pediang, bakin yo i, ya U Jisu haki yang kisem ki jongi. Kilong yang Khristan ki day,
ki yem, ki bantai, ya ka imlang ka Sahlang. Ya ka bha, ya ka mian. Bandon, ka jingadai ka bajan, bat ki para marjan. Hashnong hathao. Bat banwanra aru, ya ka shongsuk ka shongsan. Ka shitiu pol siginong rong kalau nong bakat ka dekat ke bakat we, bakat nyaw. Hang ni habangin pule ka ni ka ong. Wat le mar keliang hanu ru ka basniu na mar ka basniu. Tu perkat lupai ki ru ki babaha tenat akmat ki beriu baro. Kani ka keren syapang kata ka jingelong kaya basiteli ka jinge iet bangim dai banyapet sniu keliang iwei haka imlang ka Sahlang. Ngimdai ban perkat ye ki wei taki ki jingmut ki basniu ha ka jingam ka jingi mana kasni henry ka bangi don kam kalong bangin ya ket para lokhi kumbala ong ha ka letian riu a upol ni ong tungin ya ket para lokhi hang ni kamot bangin ya ket ka jing ngin ya ket ya ka jing jingiaseng jong ki para marjan ni jong kita ki imlang ka Sahlang. Ni don kam penyakit lang ya kakam. Gitu. Ngone ka untuk ai bahkan don ka Longying ka Longsem ba Khristan haka imlang Sahlang kan long ka jingkirku ya ki wei ka jingdon. Jong ki Longsem Khristan haka imlang ka Sahlang kan long ka jingkirku ya ki wei pat ki badon haka. Dan nabenta ka buram ka jong U Blei. Amen. Tungin ya penyawa. Try kumni bangingin mi no na kani jaka bat nila ban let no shiki jaka ki bangingi dan kam ban tray ban kata ani shiki jaka ban min puli wai ba kijing iet ke jang U Blei pa ble kun ble sim kuan lang lam ring kan ban ni bat kum ju ro ki bangin setlak ni ka ban thaimen ta bat shido shala kata